Ka Jingrakhe kan mau burom ya ka sengi ba kerpang jong ki kenthei la nei ki longkemi la kan mau bat perlong ya ki Jingrakhe henin ka sengi ka balabu kerpang ba kandei ka sengi kerpang jong ki kenthei ka bala tip kum ke International Women's Day. Ya kene ka sengi ba kerpang la perlong ha keleng ki benta jong kiri ka perthei. La kan mau kerpang ru ya kene ka sengi ha Umsawlum ka badan ha Yam hari Bhoi district. Ha ka ba ha kene ka Jingrakhe lapelong da ki South Liki Village Organization ki bakantup ya ka Mattilang Village Organization Umnyu ka Nangyaisan Village Organization Umsawlum ka Jingkramen Village Organization Umbir ka Kiu Shaprang Village Organization Maulandep rengkat bad ki arteli ki SSG na Mairung ki beklem patla ban form ya ki Village Organization ha ka ba ha ki ne ki VO ki kentup hadu san pukhandai teli ki SSG ki bakantup ya ki san spa ngut tam ki longkemi ki ba penyaso ila de ha ki ne ki SSG baper ha ka ne ka thany lawan ban sakhi ya kene kesengi kerpang ha Umsawlum dai kong RM Kurba ibadai Deputy Commissioner kari Bhoi District ha ka jingi don lang jong orang ba shenong ke shenong Umsawlum uba et shenong kse ikong M nong rum ibadai igram sevika jong ko umsning CNR di blok uba G2 Sweetly ubadai ugram sevak ikong Alvarin Syang Pliang ibadai District Coordinator jong ke Swachh Bharat Mission jong kari Bhoi District uba Garlansun ubadai Block Coordinator ke Swachh Bharat Mission. Kum ka jingpurom ya ka jingla jong ki katto ka ne kilong kami ban le bha bat ban trei bha hapo ki village organization bat ka jing yolat jong kilong kami ban don banta haki kam ba pher ki bala wengno ik jing sha nyo ben jong ki kenthei la pun ku burom ya milky stream nong room kum i bes asha ya kong mitianda el lengkhoi kum i master of bookkeeper ya kong klis nora nongse kum i active woman bat la airu ya ka ban siso SSG kum ka best SSG ka baha ka ne ka thany ka bade na ka Jingkramen VO umbir kum ka jinglek men bat ka jing penphu penphing ya ka ne ka singi bakerpang la yoru ya ki jing shimbanta jong kilong kumi kum ka fancy dress ka jing shat bat ki jing rwai ha ka ba ha ka fancy dress lala ban yo i ya ka jing don jong giriam tenrai jong ukhon khasi bat ru ki jan ki bala shana penwan durhi dai ki te kilong kumi ka bala pensau tanat ya baro kilong kumi ki balawan ban sakhi ha ka ne ka singi kerpang.
no kata ka jing yetli ban yo pat ya kata ka hok ka jing ki kan thai kata ka hok jing kan thai berbor ni si ong ba ni siam ba bangi tre ke no ka kam da de ham ni namar ba kombalong ha India te ni don equal pay for equal work ni don kata ban ong ba kumbadan ha pok ka scheme she's pass ni bagi kan thai pensil da ka dor ki rang ba sil da ka dor nga thrai kam nya kum ta ha kan ka shnong ne hang no ro ndrai shoi pa de ki jaka shoi pa ki shoi ki states ne ki we ki jaka ka don kata ka jing pet I ben ni ki kan thai but kan ni ka long ka ba ka ba pen snosi but ka ba pen snow diaw yang ni baro bangin don benyo snow badan kum kita ki jing sha le ben le ko bon sin ye ki long kme ki ba shong hayen ye ka kam ba pi tre na do min stem ha do da miet kan ni ka kam ki ni si om ki pareng thankless job Mjudon ba ay yang kata ka jing yo nong dan ka bisil dor yang kum ki long kami ba shom hayen lan ki housewife. Ndrei pinda pe ka baningkong ba ki ningkong eru kan de ka kami ka ba thia khat do ka kami. Te ya kan ni ka kam ba ni ju tre ka ki yeng jongi. Mjudon ba ong yang ban sil dor ya ka. La expect lan la mod dor kan ni ka de ka kam. Ka kam bat ka bentab la bo ini. Kadai kata ngam ong bang kam dei tang ba acknowledgement hakaliang ka kajing sngongo kajing sngo tenat lan kajing itu nakaling ba ki kuan nan nang lang ba ku pa ka yeng lu kalong ke ek ba ai man sil ti hakan ni kasni nga kwa pen ki im yang ya kata ba ni dan kam ban yo ke appreciation na kajing itu Mon namar babun sin ni kam ka bangi tre kila shushim kabul dan kila shus no ni de ben lebe hakan ni kas ngiru ni crunch pang ka jing nang jing start jung ki kon kan thei jong ni hakas ni ka ri ka jong ni ngim da dan e kata ban ong ba ngin paskul ting kun chen rang dan ngin shong hayeng nen ben te kam yeng ni ki kon kan thei kam da dan e kata ndrei bun sim da ka ja sulong ba ngim la kot ka bon ta ka daw ki dan ki kon ki ba shong yem hande ki dan pat ki snong ki tau shawai ki jaka ba ki paskul tam ki kon chen rang bat ki kon kan thai ki bu hayem ti menta pila tip ba ha ko kari ka jongi ha kari India jongi ba kadang kata right to education bagi kena ki de ban le school tingam tip pat ka longkum no ha snong jong pi tamba baro ki kon kan thai ni day ban lich ki school nang bangin nang ban soi keteng bat bangin nang ban ken ban dia nang bangin sha thok ka jing im bat ba pilaru ban tre ki kam la jong kuman hakan ni haku por covid bon nangi ki brio like not mangi batre what district administration bon na ki brio ki myo ban le tre ki kam ki jam shaba dina Bun bela syong nak hayem. Wat de kinong ki school ni la kang, ki office ni kang. Ndrei, da you, ki ong bangi de ban pelong daka, work from home. Ya kan ni ngi de ben encourage. Ni langi de ben sluri ki long keme, bangin ben ngin pa iki kon ban million. Ban tre de ki nu ki kam hayem, kenang ba kita ki kam ki la ban long ki ban yo aja. Ki ban yo aja ko. Tigi di penseluri kita kata kam dei shu tang ki kam su kam than kam so dei ki wat ka rep ka rian du ngidang dei ban pen im ya ka ti hakan ni kasmi balinga ong idon kam ban long educated namala dang nong ki banang basta nila ban penang basta di kon nila ban ya lam yaki ka lenti ka babyang ban nila ro ban ayaki kata ka assurance ne ka jing Christian bat ka jing pen scam bah ka jing em jong ki la ban yo no ka kam bat kinum la ban sha thok sha thim hang no ro ni don kam ye kan ni bat bangatim bala dang ngi don khin dia ka jing nang jing start ngin so thu ru ya ka e ka hok man bre jong ni
Bon nangi ki kena ki ba hapo ka khat prasnan ki kon kan thai jungi ki ngat no hagajing armet la ne teenage pregnancy. Bon ru ki kon jungi ki ba damrit ki ba syak banteng syak bat bor. But ni bon ba ka district jungi ki pokso cases. Dan ne ki case ki ba sexual abuse mo kata lada ki rangba kim smoto ya ka jing koridor jong ta ka jing ekran jungi da batai ka kami hayeng kin ang bangi berbo bangi syukran ndai ni don kam ke layak ke juk menta ba ni don kam kum pa bat kami ban yes tu jing mut lada ka yeng ki tu jing mut bat pa bat ka kami ni la ban wan ra ke takalong yeng ke ba pura Nomor ba kanum dan kejing ya pia yang asam kata ka deka ka bungi ni shim bangi kata bungi sikren man kapor bungi long no meeting bangi den wan ra ka jingkala kata ka jingkala ka long ban involve la ne ban pin snow thu lem ya ki jing e jong ki long kme ha ki rong ba